utlim udai uwe naki kenyang ubatada bat sno karsyaba usngoben uni ujak kenyang habawiyo bat sno hakamet jong kibriu lani jong kimrat usdang ban kejet ya kasnam nakamet jong ki bat anda habawla kadang ulas siap kakpo bat kamet hibaro shirin yang kumta un sahab bat saplaj na hi ya utlim ngila ban yo ikan rei pha haka iom liur kata haki jaka basngam kisanyom bat haki plang jong karengkeu kat bah haka iom telangpan nyar ban yo i namar usap haki tliu kisa jong ka kendeu bat ki kenja krem ka ei ka bala pelong ya u ba un long kumni kadon kadau tu mentangin pai katu kat ni ki khana sapang jong u sisian la ong baladon uwe ubriu ubas mat pha ban le shalangkha ban le rem man la kasni nadu badang stem tat hadu ba andala kemyong ren un sawan pai kumta si kumta man la kasni nadu badang stem ulami na layeng bad hadu bandadum un sawan pai kakmi jong u habak layo i yakani kelas ngau pla pha namar lakataru bawla dem duriam henrei shamala pat ban pendem ha ka wei kasni kad ba uni ubri udang le shalangkha ban le rem kakmi kala perkhat ba enlet pat sentiat no ya u shalangkha ba ulet rem kumta ha ka sitang sni kad ba udang don halangkha kakmi jong u kala mi na layeng ban le sentiat ya u yo le se ka don ka ei re ka ei ka bapla kumta ha ka sitang sngi kat ba udang don shalangkha ka kmi jong u klami na layeng ban le sintet ya u ba yo le se don ka ei re ka ei ka bapla endah ba klapoi shalangkha klayo i ya u bat kalari na kendong ban petser la udang le ayu haba kala syong pet dengong hangta klayo i ba khun jong ka ulak kren wei briu kumni hajaka syong than la miet man em la jubab kikman la miet man em la jubab yang kikman kumta si kumta ulak kren yaki kat ba kasni kampat mien da ka ba ulak sei la kikmat la jong bat bu alor kalemu le dieng ka bahe kasni ba ulak le kalabun henrei kalangkha ba urepan klem don phang ai ka kami haba kle i yakani kala kiu jing bitar hilab bat kala sung tho lon ya ka jing long jai pede ka jong u mar kumta hi kala parsar sajan jong kita kikman ba ulabu endah ba kala poi sajan jong kita kikman kala sei da ka waj pat kala pom lengkhot lengkha ya kita kikman hadu bakin dadu dadam kumta nadu kata hi kapor la ong ba uni ubriu ulak lak nyang no ilade balatip ya u hadu menta mani kum utlim namar ba syam la yo i esu kum tau la syutada bat sno kat kabalam kum nu tang ba unyo ban psa bat pendap ya lakak po la jong kum tau la syutan bat kejit ya kasnam habau yo ban sno hakamet jong kimrat lani jong kibriu katung la poi syaka bakut jong kane kasan perkhan syapang jong utlim sngoba wat klet ban yon subscribe bat ya ka bell icon khnang bang dio ban ya kendu saha ka wei pat ka benta ku blai shibun